Haganega por jong kanega ski. Ngai kublaya pi baro ki parlok bad ki para Kristan. Ki ba ngap siaw bahaya ka tin ka jong blay. Kabanga don ya kaban pensiyo ha kanega por. Kapang galong. U Joseph ulong usamla uba kodor. Ubadon ubensim jo blay hau. Ka kitab Genesis kal nong ka ba subway ka dekot ka ba laipu prang. Habau Joseph jong ka testament barim. Ulalay poi hari Egypt. Uparo ubalong unong sensyar jong kari Egypt. Ulaong hala kisyakri kumne. Nilaban siyem yaw breu. Kad uni. Ubasyong umensim jong blay hau. Hangning isyem. Ba u Joseph. Ulong breu, ubadon, umensim jong blay, borabor, hapo, kamensim jongu. Kum ka jinglam prang ako ba tu haganigapor? U Joseph jong testament barim, balato hakagitab Genesis, ulong ukun jong u Jacob, na karakhel. Na du bau dang kena. Bau dang dap kanyau snem karta. Ulam mat bon kijing e. Nala ka jong kayin. U Jacob ulai tep mensim hadu kata-kata. Ya u Joseph. Na ka daw. Bau ni ulong kun. Ubau boleh ula ai ula kerkuha kalong yinglong sem jongu. Hapedeng ka jinglong temen. Kumta hakawai ka singi. Ula pasuk ka sopti top ron ka ba itanat si kadaya. But ula ai hau baun pong. Henry Kinman jong Joseph. Mario iba ula pong ya kajain topron ba itanat. Kilal bisni na du katakas ngi yaw Joseph. Hangning yoi. Bakin men jong Joseph. Na kasngi siya kasngi. Kilanang bon. Kijing bisni kijing pihun persya ilaw jong para. Hakaway kasngi u Joseph. Uliyak tu kana. Yala kinmen. Bad yalaw kpa. Bad yala kakmi. Siapang kijing posniw. Kibaw blew la ay. Ha kajing im jong Joseph. Kajing posniw kabanengkong. Kabang isyem na kakitab Genesis. Kalanong ka ba lai punyaw ka dekot ka ba san hadu ko pra. La to ha ka Bible kumni. Badu Joseph ula posniw. Ya ka jing posniw. Bad ula tu hala kinmen. Te kilanang kam isi yung. Bad ula ong haki. Tos ngeo menta. Nga kerpa japi. Ya kani kajing posniw. Kaba ngala posniw. Namar hakmi. Ngidang yate song. Ya kitup kaba. Ha kalengka. Bad hakmi ka song jonga. Kala kijot. Bad kala yang baik ru. Bad hakmi. Ki song jompi. Kida yang lengwer. Bad kida yang nguru. Ya ka song jonga.
onda kumta kin men yongu kilaya ong haung sisa men sensar halor jongi me sisa men yo long try halor jongi bat kilanang kam isi shu yau namar kita ke jimpos niu jongu bat namar ki tin jongu u Joseph ulong briu bahok ulong briu wa sisa u ya thu ya hok u ya thu ya ka jing sisa bao leu la ai ya ka jing pos niu ka ba don jimut ka ba krau ha ka jing im jong Joseph Henry kini kinmen kila penle jimut tang sapang ka jing bisni jongki kim sim kali da kumwai pat Henry kila shu bisni ba yaw Joseph na kawai ka sngi sha kawai pat ka sngi nang tau Joseph ulay turu ya ka jing pos niu ka ba ar ka bang isem na ka kitab Genesis ka balai punyo khot ka ba khandai tater ngan puli hapi ki kentin ke ba ong kum ni badu la pos niu pas ka we ka jing pos niu badu le thu yaka hala kinmen ula ong ru hakmi ngala pos niu sa ka we pat ka jing pos niu bad hakmi kasngi bad ubnai bad ki khatwe ki klor kilaya ngu yanga bad ulaya thu yaka hala ukpa bad hala kinmen bad ukpa yung ula sneng per syayung bad loong haung hato ka ka ni ka jing pos niu ka ba mi la pos niu mga bad ka kmi jome bad kinmen jome sisa ngin yawan ban yangungon mangi hakmat jome hadu ka khandau te kinmen jongu kilaya bishni yu Henry ukpa jongu ulakan sheu ya kata ka jing ong hala ka donu kalong ka basngeu ngu yaw blay baha ka perthai ki don ki briu ki bahok bad ki bashisha kumu Joseph jong ka testament ka barim kini kinmen jong Joseph kilong ki briu ki ba mdon ka jing it ka jing burom yalau jong upara ubadang khat nyau snem hak jing sisau Joseph ulong badang khana udon kam ya ka jing arab jongki udon kam ya ka jing ai jing mot jongki ka jing ri ka jing sumar ka jing yada ka jing lebha jongki Henry ki damp berobor tang da ka mensim jong ka jing bisni kum ka jing pun kan mau u Joseph udon khad arngot sipara urumen uday unmen badengkong u Simeon u Levi u Juda u Issakhar u Zebulon u Dan u Naphtali u Gad u Asher nang tau Joseph bad u Benjamin u badang Khamrit kini kinmen kilapet nyau ben yaw Joseph na kaway kasngi siya kaway pat kasngi man ba kiya kandu yu yung ko nong pos niyo kumno melong kila kren ben kren ko yalaw jong para ha kaway kasngi u Jacob u balong pa jong Joseph bat kini ke khal arngut ula pa yaw Joseph
ko Joseph kilewat yala ki jong kinmen ki badon ha ka jing sharai ya ki jingri shalom kam tam ye kilang brot te kini ki khnai ngot kilalai shalom ban sharai yala ki jong ki jingri nawe ulum bat hawe pat ulum nge pen ken mau bau Benjamin udon haying baruk pa nama dang long khna Henry kini ki balak hamhe ki don shipong kilalai ban up ye kilang brot halum haba kilayui Yau Joseph baulawan persya yaki kilakan teju Pepe utai unang posniu lawan pikan mau ikin posniu bau le tu yangi baro khandai ngot light now Robin kila persamaan ketakti ban syok ban kenyat ban thap bar kum ta ta ter habayo iya kane ka jing le ban ketakti persya yo Joseph ka don ka mensim ya tiblem how Ruben ubalong men rang ba Badula khang ya ki wong hey wapin bisnam wadai bigikti jong pikin bisnam nagasnam jong para kumta kila sangeno kilia perkat ngidai ban pediabiu hakanigesngi don kiba ajimut to nginya tap no yu ha ka thliu ka ba jiliu ka balong ka thliu tang bah ka ta ka por kam don kum ta kila te yikti bar ki kijat kila panhier suki sha ka thliu ka ba jiliu u Joseph ha ka ta ka por ladwai yau blai Ablay hato kadayanga bangan yap hangni dakane karukom blay la kren hakamansim jong Joseph natip mga nama melong obriu jonga ngan sala ega kaba on taulat Yame kumno ban lai Hamar bau Joseph lapoi ha ka thlium ka ba jeliu kinyang la tham kilawan ki khnai kilawan ki jing thau ba bun jat kilawan ki khnyang ba bun jat kilapar ha ka met jong Joseph nrai ki khlem dat Blay, ula sumar, nakacing sumar ka pala, yau Joseph. Kalba kini kinmen, baro sipungut. Kidang yai kai serumbat seneng. Kiong kato, uto nong posniu, unsakut no. Nginam yo isu yung. Kumno, kili ina jengay. Ya ki briu ki balong ki nong kai na median. Kilawan. Kilalai syaki ban keli. Pi la chano. Piawa dayu. Ka ka bapikwa. Kinong median. Yetu bangiwat. Briu bantit. Kum kajing pun ken mau haki por ki bamen barim. Kadon kajing khaim rau. Kadon kajing tit ba kajing di ya ki briu.
te kiong ngi don we bureo ba ngi la ban di la da ya biang dor te kila kali uladon kanus nem uladon khanyaus nem ulong bas ngai ne bare kho ulong bas ngai ba briu uba itenat bha kador kadar kumta kila kudor I know yang ingin siya pi arpos by rupa gini kinman kila keman ba menta kili kendo ya kinong kai briu kila bandino yaw Joseph ha kador arpos by rupa kumta da ka jingkmen kilala say yaw Joseph na ka triu ka ba kila panhap yung u Joseph ha kani ka por ulalong kum kamar khai bala bantit bandi yung kumta kinong median kilatit yaw Joseph bad kila yalam nong yung kumtaw Joseph umla suban yu iya kinmen bad kinmen baros pongot kimla suban yu Shem bad yu iya Joseph te kumta kinong kayi kila yalam yaw Joseph nakaway kajaka sikaway pat kajaka babala bandi yaw namar ulalong kum kamar khai kini kinong median kilaya kendu yaw Potiphar baw kwa nong trey baw kwa bantit marau ban bu ha kayin jong u ban trey ki katu katni ki jing trey ki baron kam ha kayin ka sem jong u kum ka jing pen kan mau hang ni khndiat kini kinmen kila song perkhat baros pungut kan sawan kapor bangin le hauk pa jung ki balong Jacob klem pebi pa Isa kali ka jing kali. Shano Joseph. Ulong kumno Joseph. Udon hang no Joseph. Te way na kinmen ulong. Ho ipa isa kali ka ni ka jing kali. Bat ngirung isa ay ka jubab. Kumno ban ay jubab ngi haban plan mentar. Tongin simya ka jain pong jong Joseph kabalong ka sopti tobron. Ngin penyap iway balang ibarit. Ngin ta dakasnam jong kata kabalang haka sopti jong Joseph. Baban ong ipa. U Joseph uladep syabam hakim rat klau. Peka ni kesopti ke bopong kelabit senam pa. Kini kinmen kim salia. Ban tok ban sukar. Ban keren de kektin ke balam ler. Perisya wada kemat juk pa jongki. U Joseph ulapoy ha kaying jong Potiphar. Potiphar ulong beriu baruspa. Ahu kabam kadi. Ulay jing lait na kapor si kapor. Don kapor bahakaying jong Potiphar ka don tang kalok kamaday jongu. Kani kalok u Potiphar.
kalapet jika khmat bad ya kalong rinyen jong Joseph ubriu babhabriu kaduni om don kad banas slem kajing pe jongka kajing i ba kajing long baman bakan jado kalakem ha kalok jong Potifar kumta ha kawe kasni habau Potifar don kalok Potifar kalapan syoyo Joseph nga ija ya pi Joseph mdon ubriu bakum mapi te kumta kalapan syoy yau Joseph ban thia lembat ka bad ban le ia ka pop klim ka pop shongkha shoman badu Joseph ubadon umensim jong blay hapo jong ula kren kumning kumno tengala banle yakani kabaman bad banle pop persya yau blay kumno tengala banle yakani kabaman bad banle pom persya yau blay ko ki perlok Kristen bad ki to baro ki bios ngeo yakani khubor yakani kasni habadon ka jimpen shoy kano ka jaji jimpen shoy tuangin ya keli kum ki briu jong blay bad kum ki bangai ki jong blay kum no ngala bale yakani ka pop bakrau ka pop basang gentang hakmat jong blay ubanga it bad ubanga syakri bad uban sabi syari anga Henry kani ka lok jong Potifar bai kalalek ban bad yau Joseph Joseph ulaphet kalau Potifar ki yo bad ia ka jan jong Joseph kalayale borba bad kalayo ia ka jan bad Joseph ulalat Yaro utrai. Mau ni briu badon. Umensim jong blay. Ublay. Ula pelaja Bad mau ula pet jendat. Nagi sangkawia jong kepop. Tungin ken mau. Bau jisuruang. Haka gospel kat kumathios apun riu lenong dekot basapway syarai bat duai nalor bangi duai ngideru ban syarai ha kawai kasngi kane kajing perkhat pasniu jong kalok Potifar kaya iwan hakamansim jongka kumta kalap harap Persya yau Joseph Kaya tu ha Potifar. Uneu breu balong ukenja Hebrew. Ubamela thit bamela wanra kaying jong ni. Ulong breu ubadon kajing long basni. Long ba ulapan shoya ka. Ban badlog ya ka. Kalaya ki, kalaya le. Tengah kalau lai ban pet Henry kaliobat ya kani ka jankup kani ken kalong ka sakhi kabashai hakmat jome ko Potifar mere ban pensitom yau ne kenja Hebrew ubala poi hakaying jongi Potifar ulawa jingtip
la persang ya kaban kali na rumba daneng ka kabala jia ha ka yin jong Potifar ha padeng ka tengah jong bab Joseph ha ka por ka ba Don kum ubreu ladai ban sya bishar kum ta yau Joseph laha ban set no ha ka bandi kat ba ka jing bishar kadang yat u Joseph u duai yau blai ablay to sumar yanga na don hapadeng kajing ke bakraw namar nga haban sa habandi penlong yanga atray kajing kerku ha kane kabandi kumta kidon kibriu kibayatu laki jong ki jing posniu ha kabandi u Joseph ulabatai ki jing posniu jo ki baro ki don na pedeng ki nong posniu ki balak klet no ya ki jing posniu siteng klet siteng ken mau nreu Joseph ulapan ken mau ya ki tu ki benta baro ki baki klet ha ka kitab Genesis dalam software du khot khat ar kibriu ke baron ha bandi kliatu usamlau kenya hebru udon ka sab blai ka balaban batai ki jimpos niu jongi baro wala da ki kletru hamtam ye ki jimpos niu jong unong ra khuri bad unong shet kpu batai u Joseph ha padang khniat si ha kane katayau banwan on sa bishar ye phi baro anut tang ha padang khniat si Yahweh on sapanyap Yahweh pat on pelat te kita ki baro ki jing batai jong Joseph ki la jia long klem bakla watang khendiatu kali kanam berkaburum jong Joseph kalau benar ha kari jib baro kawai kalau poiru haki tendang skor jong paru ubalong nong sensal bakrau jong kari Egypt uparo udon kajing posniu kabala pendu tia du tem yu na ka wai ka sngi se ka wai ka sngi kata kajing posniu ba yo i baharudwa ke don yeu tuli ki masih basngat ban yeu tuli ki masih ki barai kho kendet kini ki masih ki barai kho ki langoi no ya ki masih ki basngat kani kajing posniu kalau yai wan pau ha kajing posniu men mit hau paru kum tau paru la khot ye kirunang kirustat jong kari jib baro kat ka baula bantip ban batai ya kini kajing posniu ki baula posniu mdon bala ban batai kijing batai jo ki bam ai kijing hun ke bam ai kata ke jingmut ka ba shai how paro te don ki balaya thu khana how paro
udon ukan ya Hebrew ubakal tengu Joseph ubadon mantah abadi ubabatay yakino ijing pos niyo don kano ijing pos niyo kaba laban batay wala daklet marsiteng ru dang laban batay kumtaw paro ulapakot yaw Joseph baru Joseph ulabatay wangko paro konong sensyar bakraw jung kari Egypt to im halakarta wang kane kejing batay kejing pos niyo ong Joseph mday mga kokenrat day ublay ubaron hapo jonga kumtaw Joseph ulabatay kejing pos niyo jong paro daga baong kinsa don niyo snem kisnem babaha jong karep karyang kay kaba pintung kaba pinrep kan sabha hadu niyo snem kenti hadin niyo snem kansawan pad kanem sniu karep karyang kanlong kaba tot kanem man bha kibriu kesamat yagi jar jong kanem sniu balkin sajing itu te komta uparu wong yakini ki gentin ngila ban shem yaw briu kaduni ubasyong umansim ublay hau kumta uparo ulapasay yaw Joseph nakabanti laay kajankub halor jung kabalong kabaremtor hadu kata-kata ula pendeng ya ka satik sier hagakti jongung ban ula ay kajing perbana nadu mentakas ngi menlong u prime minister jong kari Egypt yaro yutrai na bandi siya kajing long prime minister jong kari Egypt daga bor daga jingkar khu ka jong play nalo nang ta uparo wong lala don mano bakren ben yame setu yanga nam don shu priuban kam kraw yame lai uparo habaro kawe kari Egypt ngin poi ha kane kajiya kadu jong Joseph bat laki jong kinmen hadin news nem sisya jong kitukis nem baman baha karep karyang katung katep kalawan kajing kadu jong kijing bam kalakta om tang yaka Egypt relakta ekari kanan bat ki wepat kiriru ki bamarjan khamtam hamar kata kapor u Jacob ulapha ya laki jong ki khun ki badon bad u hasnong hakanan khile che jingbam nari Egypt kini kinmen baros pungut kilawan hakata kapor u Joseph ulalong breu ba per ulariam daga jingriam Egypt bat ulanang bahaban keren yagaktin Egypt ondalawan kini kinmen ban tie jingbam na Egypt
กินเมนจงจูเซฟกิเกรนเฮาจูเซฟคุมนี่กิชักรีจงเมกิวันบันทีจิงบามกิเป็นอิทุยละดีบากิชักรีจงเมกิวันบันทีจิงบามละทอยากันเนฮะกิตาบเจเนซิสและน้องซัพพอาร์ดคอดกับชิโพกินเอกินแมนจงจูเซฟกิมอิทุชูยงจูเซฟอุลากลาดอร์อุลาสงายอุลาเฮอุลาจรองอุลาลองบะเฮบะฮันบาลาดอนกะจิงพองคลีจองกินองอียิปต์บาดอุลาเครนยากิโรดากตินอียิปต์เตกุมเต้าจูเซฟลองเสียวบายทุพิดอนกานุงุดสิปารากิเลทุงีดอนคาร์อาร์งุดสิปาราอุบาริดเออุดอนบาดิปาอุบาสุมาริปาอุจูเซฟอุอิทุยาลักิจงหินเมนอิเวไปอิเวหินเร็วเคลมปัดปนิทุยาลดีหากมาจงกีหากตะกปอร์อุบาริดอุปราคดูอุดอนบาดิปาเวปัดอุลายาบลัสเลมนิสเงาsi banya tu ya pi ba wene ki para jungi wilayah Islam mano uta Joseph la singau tu ba kila nyau ya u kumriu yap Joseph u jauh ki umat ha ka bakum ka tagapor ulai ha ka wei ka kamra u shem ya ka rumar jungu Banyat ya laki jong kikmat. Namar belak Henry yap yung. Dakin men yung Raslem. Kumtaw Joseph bula ay. Ya kijimbam. Bakin lejra halaka jong gasnong. Bab Joseph bula ong hakin men. Lada jia. Kabas niyo ay sawan tenre habapinwan wan yalam yauni upara ubarit e jongpi lada pimla ban wan yalam yu pinam la shu ban yo i ka khmat jonga Hadin katu kade benai. Kini kin men kilawan. Ya kaban yalam. Yau ni para ubarit. Henry. Ujakob bulaong. Ya kita kin men. Sumar bah yau ni para. Ba unum yap kumutu waipat. Ngam kwa banyo sngeu ya ka khubor bas ngeu si. Kumta kilawan. Namar bau Joseph lo krende ka bae. Lem da phi wanlam. Pinam la shu banyo I ka khmat jonga. Lem pidon ba la para rengkat bat phi. La thoya ne kitab Genesis sapulai kalnong san kadukot. Kani kanam siu kala bateng sakatu kanipor. Kini kin men kilawan. Banti jingbam saisi simpat. Nari Egypt. Tekumta hagatagapor. U Joseph. Ulapan kre ke jing kawai. Nalapan kre ke jing kawai. Ulala jaka-jaka kabadon kinmen. Badu para borit. Ulaweng no ya ka jing pongkli jong kari Egypt. Ula kali yaki.
ngadeu Joseph bapila tharai angala deb yap lasem dona pedang jongpi badang itu yang kiam kinikin men kijamat kinikin men kiong imtip bau para jungi ulong way na kirukraw jong kari Egypt kiliyam la nyat yang lagi jong ki umat don na pedang joki ki balapan map nang ta kilalet banya bam ya ka jing kawai kaba Joseph lapan krep Joseph pentingan ye kido no ras ngausi bat bakan dit jongki bakila kende yong kon men upleu lapan poi hari Egypt Syuayanga hadin kata lawan sapi to compare Bleu tip ye ka babahatam. Uji sebulong. Sngew ba. Wan kid no shani yai pa hapadang ka jing lotemen bat ka jing kerdu jong kari kanan. Kumta. Jacob ro ulawan syong no hari Egypt. Namar bauladap. Hispa sapunius nem. Hadin bala sa kato den snem hari Egypt. Jacob la singau tu ba kajing im jong u kanam slem su. Ulakar pan yau Joseph. Penkit no yang naman ngala sa ane labun snem. Bangan yap no dagabasok hari kanan. Badon tep ya kajing tep. Kabaon penhiar ka medyo nga hajan ki kepatemen. Kumtaw Joseph ula pakit yaw kpa. Hagapor baulo temen. Baula dap sispa saupon yaw stem. Syuaban penkut. Nakwa ban ong. Ko ki parlok bagi para Kristen. Tungin kier. Atli ki ay hagajing imjongi. Kawai kajing sarong. Kabar kajing bishni. Hadin baki scholars kira ustad kila analyze kila wajing tip ya kat maba kabar kabelas dang nadu khat kendai spa lai pondai kabala kod house nem khat kendai spa sapusan kishem bakat dauten rai the root cause of the Second World War. They tanggaway kadaw. Misunderstanding. Kadon kajinya sutu bakla. Tunginam don kajinya sutu bakla. Kanu. Kabam syai. Ngin keli. Ngin wajing tip. Kumbaong niru. If not the whole truth, at least a bit of truth will come out. Lakum numno, kendiat kajing shisha, kan pau. Bat ngila bat wing, ya kajing kurslai. Bat kinu, kajing jirwat, hapok kadonut bat kamesim kajongi. Ngakwa ban penkut, daga baong ngayawer yapi tungin pesa blay
Ngin pan ya ka bor bar ka jingkar khu jong trai. Apa deng ka jinge baro jong ka jingim bang ya kandu. Ai ba musim jong belai un yarap yang ingin pensyai ngi. Ngiru ngin pan kuma pan Joseph. Ba musim jong belai un don hapok jong ngi. Un yalam yang ngi. Un pentingin yang ngi. Un ai bor yang ngi. Hapa deng ki jinge baro. Nakabanta ka burong Yesus Kristus trai. Amen. Amen.